Ka jingmih shakhmat ki rangbah ban seng kam lajong, khamtam ha ka thaiñ nongkyndong, ka long ka jingkyrkhu ïa ki samla khlem kam, la ka long ïa kito kiba la pyndep ïa ka jingpule jong ki, ne kiba duna ha ka jingpule. Ka thaiñ Ri War jong kane ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia ka dei kaba riewspah ha ka jingdon ka spah mariang, khamtam u Marpoh Khyndew Mawshun. Ha kine ki thaiñ la mih bun ruh ki trai par mawshun bad ki nongshalan mawshun sha ka ri Bangladesh, bad na kine ka pynmyntoi sha bun ngut ki samla khlem kam ha kine ki thaiñ namar ka jingïoh bylla jong ki. Mynta sa uwei u rangbah u la mih shakhmat ban sdang sa kawei ka party mawshun ha ka shnong Nongtalang, West Jaiñtia Hills District, bad ban ïoh ka jingmynjur na ki paidbah nongshong shnong kane ka shnong halor kane ka party mawshun. Ha ka 12 tarik mynta u Naitung 2024, ka Meghalaya State Pollution Control Board, MSPCB, ka la ïoh ban pynlong ïa ka rynsan pynsngew ïa ka mon jong u paidbah halor kane ka jingthmu tih mawshun da ka kynhun kaba la tip kum ka Amsundui Limestone Mine. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Assistant Commissioner ka West Jaiñtia Hills District, u Bah Wankhraw Kharbuli, MCS, kum u shongknor jong ka jingïalang, ryngkat ka jingïadon lang u Environmental Engineer ka MSPCB, u Bah S Syiem, bad kiwei de ki ophisar jong kane ka tnat. Ka sur u paidbah ha kane ka rynsan ka la ïoh ka jingkyrshan ba pura halor kane ka party mawshun. Hynrei kawei kaba ki la buh ha khmat ki trai par ka long ba kin sumar ruh ïa ka mariang, khnang ba kan ym ktah pat ïa ki nongshong shnong hadien habud. Te ha kane ka por ruh nga ai ka jingkyrshan kaba pura. Balei nga ong kumta? Namar ka don ki daw. Khamtam ha ka juk kaba mynta nga lah ban ong, ka don kawei ka post hapoh Amreng, post chowkidar. Ki candidate ki nong apply ki la poi 1000 ngut. Ha kaba haduh 999 ngut la shah kynjat sharud. Ïoh tang uwei na ka. Phai shane pat de quarry, lada ki expertise ki don 10 ngut, 1000 ngut ki nongïoh kam khlem interview. Kata ka dei ka plus one. Ngi kum ki rangbah ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban balang. Nangta ka, dei namar kata ka daw ngi shim ïa kane ka lyngkor khnang ba ka jingtih u par mawshun kan ïoh jingmyntoi, kan ai lad ïa u paidbah ban un im naduh ba rit haduh ba khraw. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi kum rangbah shnong ngi skhem. Ha ka por ba ngi dang khynnah ngim ju don kum kane ka jingtrei. Te naduh ba mih kane ka jingtrei ngi ïohi shibun ki jingtrei kiba ai kam ai jam ïa ki paidbah. Kumba ong iwei mynne nongkren ba kam don ki interview, ne ki ïoh bylla, ki ïoh jakpoh ha kane ka jingtih na ka bynta u mawshun ha kane ka thaiñ hangne ha elaka Nongtalang hapoh ka Amreng Subdivision. Te nga ai khublei ïa phi ki paidbah baroh kiba ïa wan shim kane ka kabu, tang kawei nga sa kren, to ngin ïa long kawei ka jingmut ka jingpyrkhat ba kan long ka nuksa na ka bynta kane ka hearing. Ngi kyrmen skhem ba kan ïaid biang sa shisien ba ngin ïa trei lang bad kiwei kiwei ruh kiba dang don ki hearing. Ngin ïa long kawei, ngin ïa trei lang ban kyntiew ha ka jingïatrei na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par, ban wanrah ha ka jingïatrei da kaba suk. Ym dei ban ïa don ka jingïabishni iwei iwei. Nga kyntu, nga sa kyntu ïa kane. Ha la ki jong ki bor ki bor ki exporter ki lah ban trei katkum ka mining kaba ki, ka sorkar ka la ai ïa phi. Te sngewnguh ïa kine ki trai par kiba ai lad ïa ki khun jong ka thaiñ ba kin ïatrei, ba kin ai kam ai jam ïa ki khun jong ka thaiñ. Ka long ka jingkyrkhu ba halor kata ka bynta ba ka ai lad ïa ki khun samla ki ban don kam don jam. Ym don kam kyrdan, hynrei ki ai kam beit na phan kat kiba don kata ka sap. Hynrei phai pat sha ka bynta, sha kawei pat ka bynta, ka long ka jingtim pat ïa ngi kum ki khun jong ka thaiñ. Haba ïadei bad ka mei mariang ka jong ngi, ngi ïohi ba, hooid, ka don beit kata ka, ngi ïohi da la ki jong ngi khmat, ki um, ki khlaw, ki kylla dur. Te hynrei ngam tharai ba kane ka Environment Department, lyngba kane ka mining plan, te kine ki trai par, nga tharai kin bud ïa ki kyndon katkum ki plan kiba ki la ïoh. Te ha kane ka por nga sngewkyntu ïa ki department Bad kumjuh ruh khamtam eh ïa ki trai jong kane ka mining ba kin ïaid katkum kata kyndon bad kumjuh ruh kin pyrkhat lem na ka bynta ka lawei ka lajisngi jong ngi ki khun ki kti ki jong ngi ki ban im lashai lashisngi khnang ba ngin ym duh lyer, ïoh hadien habuh ngin duh lyer tang ban ring mynsiem ruh ngim ïoh shuh ïa kata ka lyer kaba khuid ngin ring mynsiem, ne ïa kata ka um ba ngin pyndonkam ha ka jingim jong ngi. Te hynrei tang kane ka jingkyntu kynpham bad ka jingkyrpad ïa phi ki burom arliang ka liang nang ka department bad ki trai par ba kin ïa pyrkhat lem ruh artat ïa kane ka mei ka mariang ka jong ngi namar ngin ym ïoh shuh ar tylli ki lyer kumba ngi ring ba mynta. Lada don mano mano ba don ka jingsngew pyrshah, sngewbha ban ïeng bad ban rah kti. To. Te kiba mynjur pat to sngewbha ban rah kti. Te kumba long hapdeng jong ngi mynta kaei ba ngi ïohi bad ngi sakhi, ïohi ba baroh hi ba don hangne ki mynjur ïa kane ka renewal na bynta ban tih ïa une u motion hangne.